Te kumjuh ruh da ki rwai phareng na, da ki rwai Khasi noh, ki dei Khasi hi pat de mo, ki dei ki Khasi hi pat de mo. Hynrei ngi dei ban ai support bha kum ïa kine sia mo, bad ki rwai da phareng. Namar kum kine da ki rwai da phareng em, ka jingrwai em kan nang leit te. Pyrkhat kai se, shu pyrkhat kai, trai, oh, phi ki nong England, ki nong America, ki nong Spain, ki nong ïu ïu ki sngap ïa ka jingrwai jong Jessie Lyngdoh, phim sngewkhan, sngewkhan ïa em paidbah. Te ngi dei ban ai support bha ïa kine sia kan mo, namar da ki rwai kumne, da ki rwai da ka phareng mo, long ka jingrwai jong ki ruh ka lah ban poi haduh VH1, te ki lah ban jop ïa ki awards ïu ïu ruh mo, kumba jop Khasi Blood, kumne em, ki rwai da Khasi, ki rwai da ka phareng ki jop ka award mo, ki ïoh award ïa mo na MTV ei te. Kumta mo, kumjuh mo paidbah mo, ngi dei ban ai support lang ïa ki mo paidbah. Te hello, so khamo dur, khublei shi hajar nguh. Ade ka la slem hangne, ade hap stur khlieh dong ne ba la slem khamo upload mo. Hello, so khamo dur. Hello, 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 so khamo dur. Ki bhabriew jong nga, ki handsome jong nga, ki thei bhabriew jong nga. Mama mia. Khublei shi hajar nguh ba phi la poi peit ïa kane ka video sa shisien mo. Te lada phi peit ïa kane ka video nga kwah ban ong ïa phi mo. Nga kwah ban ong na ka side jong nga mo. You are beautiful mo. Nga kwah ban ong ïa phi sia mo. Kane ka jingim jong ngi dei. Phi dei ban long, phi dei ban kmen kein ba phi ïoh ïa kane ka jingim mo. Ka long ka jingim em, ka long ka gift te. It's a gift mo. Ka long ka gift ba ai da U Blei ïa phi mo. Te pyndonkam bha ïa kane mo, ka jingim jong ngi ei mo, pyndonkam bha ïa ka jingim. Long ngin ïaid ha ka lynti ba biang mo. Kumjuh ruh, ngin support lang ïa ki music video jong ki Khasi jong ngi mo, kiba don hangne hapoh ka jylla jong ngi mo, ngin support ïa ki ei mo. Te baroh khoit ngi tip hi i Jessie Lyngdoh ruh i dei iwei na ki ei ong noh. Iwei na ki kyrtong ngan ong. Mla rong so ïa hap dei ban ong kyrtong dei. Te iwei na ki influencer mo, iba don sap ha kam rwai, ha kam, kumta mo, ha kam rwai, ha kam pynmih ki jingrwai, ki jingput, ki ei ki ei mo. I Jessie Lyngdoh i dei iwei na iwei mo hangne hapoh ka jylla jong ngi mo, kaba i pynmih ïa kita ki jait jingrwai kaba sngewtynnat eh mo, kum ka jingrwai kynmaw, ani ka jingrwai kynmaw kaba sngewtynnat. Hei, dang kynmaw phi nga, katu jingrwai ba sngewtynnat mo. Mynta mo, i Jessie Lyngdoh bad kumjuh ruh ki paralok jong i mo, i la pynmih ïa kane ka jingrwai mo. Hooid, ka jingrwai ka dei da phareng, hynrei ngin react beit da Khasi mo, te mo ngin react beit da Khasi. Hooid, te i Jessie Lyngdoh mo, te i Jessie Lyngdoh i la pynmih ïa kane ka jingrwai kaba kyrteng Safe and Sound mo. Te ha kane ka jingrwai ruh la don lang ryngkat i Lily Sawian, kynmaw ba ngi ju ong i Lily Sawian i Rihanna jong ka Shillong mo. Mynta in don lang ryngkat bad i Gino Thangkhiew mo. Dei em Gino Thangkhiew? Oh, Gino Thangkhiew bad i Alexandria Kharshiing. Ngin ym pynslem shuh paidbah, te shuwa ba ngin sdang ïa kane ka video, ïa em tu like button. Pynsoh khmau noh tu like button, patapat click noh tu like button, tu bell ruh em, ñion noh tu bell, ai all tak mo. Te kumjuh ruh, da phim pat dep subscribe, da phi dei ruh ba peit nyngkong, subscribe noh dum dam paidbah. Te chol, ngin ym pynslem shuh, ngin ïa sdang biang, ngin ïa sdang noh ïa kane ka video. Sa shisien paidbah, khublei shi hajar nguh ba phi la poi peit ïa kane ka video. Ka kyrteng jong nga ka dei Neil, Neil Mawthoh, te phi lah ban follow ïa nga hapoh Instagram ruh da kaba type kumta hi, NEILMAWTHOH, Neil Mawthoh mo. Te chol paidbah, ngin ïa leh reaction noh ïa kane mo. You know, creating music is what you become. Because there is purpose, there is Ka dei sha. Change, and there is healing. Music ka, tang na ka jingrwai ruh ka long ka pynkoit pynkhiah noh ïa phi, pynsngewtynnat te. Ni sponsor. Bun sponsor ha, 134536. Aha, sponsor. Ni jong di um ruh don tang sponsor. Hei, la mih i kong Jessie. Jessie Lyngdoh, pynsoh khmau noh. Hei, la mih Jessie. Ye, Jessie te. Ngai ba skuin ma la Jessie jong ngi. Te Lily Sawian, te Gino mynta, te Alexandria. You look a little nervous when you talk. Ai, kanya. Maybe 'cause we're sitting way too close. Hap shong jan hi, Jessie, hap ïa shong jan. Just another day at home. Ban don jingïeit ma. Just another time alone. Ai, Lily. We both know. What feeling, Jessie? Got somebody else who's close to my heart. Mano ba jan hajan jong phi? Got somebody else you promised to love. So what are we doing when we Ai, Jessie te pynpar ñiang khriat ma. Better keep you safe and sound. Ka dei ma, paidbah. Ngin buh ïa kiba ïeit ma. Ngin kwah ban duh ïa ki. Ïa kiba ïeit. Phi kwah ban duh ïa ba ïeit lade. Ang ba ïeit long. Ta kan. Ai ni Bah Gino. What stop ïa Bah Gino? Oi. Ai. Ta ka wan vibe bha duh kata ka jingrwai Kong Jessie. Ne Kong Alexandra, ne manager nga try to. Ai Lily ruh ba rock amai Kong Lily. Rehna Shillong ma. Ai, rwai beit Alexandra. Alexandria Plung Plung. Ma. Ai Kong Jessie te ba briew ha ma. La rwai Lily te. Lily ruh bit palat. Phi lah ban ong ba ki dei Khasi ne sia. Ba shu bit le. Mama, U Blei, God is amazing. Better keep you safe and sound. Better keep you safe and sound. Nga ruh la rwai shi rwai sngap jar pha nil ka sur ka han. Ani. La mih sa ki nong break dance ma. Shake, shake, shake. Pynkdiah beit ïa katu ka stadium ruh. Shake beit. Ai, te Dawan paralok nga, okay, best friend jong nga u Dawan. Ak mien ha u te Dawan ma. Kan sap ani. Briew ban pynsngewsih. Ka dei sha. Peit ïa i. Au shñiuh te. Phi ïoh shñiuh da im to ba basa. Batai lang. Khap shñiuh ha ei. Ki la wan. Jessie nadien. Lily nadien la wan. Pyntieng ïa Kong Lily. Better keep it safe and sound. Ka dei sha. Dang ngim ïoh jingïeit te mynta ma. Bah Jino si Bah Jino. Oi Bah Jino ruh ka sur. Long tu ki nong Jamaican ne da. Nga te la rock sa marwei ni. Forever now. La mih nong break dance biang. Ki bun ani ba sah hajan ïing jong nga kan. Ngam kwah mention ba dei kyrteng jong ki ma. And sound. Te la rwai Jino. Ai. Ani ka sur Jino ni. Par nyang keren lang gei pen. Love is all over the town. When you're down, you come around. Love makes the world go round, and so it better keep you safe and sound. Ani jingrwai. Oi, khana jikte, sopti jong Jessie. Ngan phong beit ïoh te. Ai, Bah Jino te, song shit sa. Ani ni jingrwai te la shu pynshong shit. Mat dang ïa hala sia nang shong shit sia ïa nang. Ani jingrwai kumne kin te ba nga ong ïa phi sia em. Lada ki rwai da phareng em. Ngi dei ban ai mynsiem ïa ki te, dam ïoh mynsiem na phi sia, dam ïoh ka jingkyrshan na phi sia, kin jah noh te kine sia ki nongrwai. Te pyrkhat ma phi kin. Ki rwai hooid, ki rwai da ka ktien phareng ma. Hynrei shu kheiñ na sha shi ki paw haduh katta katta ki long kumta ma, ki long kum Justin Bieber, One Direction, ki long kum kitu kitu ma. Ki briew khynnah kylleng ka pyrthei da ki million, ki phew million ki briew kin ïa sngap ïa kane ka jingrwai, kin don fans haduh katne ma. Ym sngewkhan, la mih iwei, la mih arngut, la mih laingut, sawngut nane ka group jong ki ma, kan mih nane ka jylla jong ngi ma, ma. Peit kum, haba ngi ïa sngap jingrwai phareng te ngim lah re ba ngin support lang ïa kine sia kiba jong la jong. Te kumta kan paidbah ma, ngi dei ban support lang la jong ma. Kumjuh ruh kumba ong i Jessie Lyngdoh ma. Lada ngi ïaid kane ka lynti, ki bun kiba ngin pynsngewsih, ong kumta te. Ka soh khmau bit. sa khmau. Rwai ruh kum ka han, lyric shu klet, sa ka nang pat de. Shisien ba ka lighting kum ka light, kum kane ka light mynta ba ki don ma ka light ka jingshai ma. Shisien ba ka jingshai ka don em ka long ka pynthaba, ka pynphuh ïa ma. So don sa ki kong kiba bhabriew bhabriew tu ma. Kong Jessie, Kong Lily, Alexandria, don sa i Bah Jinu ba handsome ba sa khmau kum ma ngi ba handsome hangne ma. Ka channel dang pynitynnad shuh shuh te. Ma paidbah phi ong kumno na. Nga te dang itynnad shuh ma. Kumne kan ngi dei ban ai support beit ïa ki khnang ba ngin nang ïohi kan. Ngin nang ïohi Kong Lily ba in pynmih shuh shuh jingrwai. Kong Alexandria ruh in first time nang ïohi ba i rwai te in dang pynmih kan jingrwai ma. Te i Jino ruh ani sa khmau Jino. Jino is the best. Pynmih jingrwai shuh Bah Jino ma. Jessie Lyngdoh ruh. Jessie Lyngdoh te. Legend, absolute. Jessie dei i surok ruh em shu leh mynne. Jessie! Salam sir. Am te salam. Salam madam. Am te ma. Ma te hooid paidbah te ngi la te kane ka video ka la best palat ma. Sponsor ki bun ha sponsor. Best ma ba ki la ïoh sponsor kumne ma. Ka nang ïarap ïarap ïa ki arshah ma. Te hooid. Katto trai nga la kren, katta nga la kren best hi trai, katta la sngewtynnat hi trai jong Jessie jong kine sa ki ban da ïa phi da kaba habok da ki ïohi kine ka video jong nga trai ki katta ki la rkhie wat rkhie. Peit da suk smile ba da. Te to mat nang smile sia ma paidbah. Te hooid ngi la poi sha kaba kut jong kane ka video sa khmau dur jong nga. Baroh hooid ki tymmen jong nga, baroh hooid sa khmau dur jong nga. Kynmaw ba life is a gift given by God. Ma, kynmaw ba kata nga tharai phi sngewthuh ïa phareng khyndiat khyndiat ma. Ka jingim jong phi ka long kumba kordor ha ma kaba la ai da U Blei ma. Te pyndonkam bha ïa ka. Nga ïeit phi sia baroh hooid sa khmau dur jong nga. Te kumba ki ju pynkut man ka por. Ale ka nga kdup. Ale, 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 kdup. Ale, kdup noh, shaba kin leit noh, ale, ale.